Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka sengkinong ilam niam ya kabalatip kum ka khasi jantia Christian Leaders Forum haka alpunutrik ujumang arjar alpuar haka sien kabeningkong kelakhat sengobha bat banyak kendut dang bat kinomi kemat ke jela haka ni kecil kendut nak lagi kinong ilam niam kelakran hakilai tili ki benta bat pensengau syakinomi kemat bagi dia ben bu iswa hak kemat ya kejing no tibre namar ke jela Meghalaya kede ke jela ka baki breu kilong ki bat tibre bat kila pensengau ru bakin long ru kinomi kemat ki ben penan kam hak ilak kamram Nagam ta ke jeng bahagia jela. Keba komsan keba kinoi lam niam ki pensengau syakinomi kemat bakim de berlang ki babam sap laha ka kam ka jam ne ha ki babon rukom. Keren nafi bagi pajba waro kung presiden juga kasi jaintia Christian Leaders Forum. Din ke jingya perkhat ke jongi kum ka forum ke benta ke ba nilaban le ha ka emlang salang ya ke jela ke jongi bat ni bu kemana namar boga election tak lajan arhajar arfulai tingi siami ni ka sinjam ke ba nungkong ek bangin ni kendo ngin invite ya gini ki nong di khmat de political parties ki seng ki san seng parti ki prepare but ngin pensengau he ki ya ki concerns jong ngi ki pajba nagabantak state te kliawan la bun ki political party kliawan but ki concern ki bengi bo khmat jong ki long mainly lightly ki lai area ka wai ke long ba ngi de ka taj ben riu ko bat riu teble te ki party but ki nong mi khmat ki jong ki devan long ki beri ko ba kan mau ya kata ki babo ya kata khmat hukum ki beriu ki bati beriu tu ble ki ba kumno ka jala ki jungi ka devan long ki kam ki jam ki bekile ka long halong ta ka nong rem bat ka ar ka long ba ki devan long ki nong ni khmat ki ba non kam hok ya ka jing mut cho perkhat ka bo ble la a ki jemu cho perkhat ke ba kin pe ye ga jeng ye ki egi jing don kam ke ba manta ba khmat immediate kita ki long don kam han rai nde bikin sipun kut ba long ba om ngi dei tan san snem lu ne ngi tai dei tan sitang han rai ki post nem ka future ba la wei jong la ka shang bo ti ki no ki nong bi khmat jong ki paj ba ki de ban don ka ta khmat ba ki de ban seng ban bo ya ki nong rem jong ka lawai jong ka jela ka jong ka balai ka long bangi bo khpat jong ki ba kum no ke dei ban ya le do yap le ba kem dei ban long ki ba bam sap di tang pisah bam sap i ka por bam sap i ka kam ka jam bam sap ya ka power authority i ba bon kam ke jing bam sap ka kelapan wan ka ba penjat pen pra ya ka imlang salang ya ke celah ke jungi peroi te ko mengi imenta namar ka jing perkhat tang ya lade tang parti le jong kenang paj ki parti kenang wan ki parti ki ba fair keni ke bekut shanu kan ya lam ni ka jak riu ke jungi tan rei ngi don ke jingkermen ba lo ki nong ya lam ki don ke jing ya ka ri ke jing ke basisha kam dei ha ka qualification ke jong ki kam dei ha ka spa ke jong ki ke jing shisha ka concern ya ka ri ke jaj ban rio bat kin pen pau ya kata om tang ha ki kitin rei hakikam te ngi kermen ba dase kin ban ki jingkerla ki jung ba ha ka ri ke jong ha ka jaj ban rio jungi bat ka state jungi bro kami general concern juga state di bro mal mentang la dap san fosnem ke egi jingba ke blawan ke ha ke jalla ke egi development bengela yo ko chip ni phairu ki ba ona ki basusi ki ile ran man ten re ka vision tu jungi ya ka lawe jo state ke egi ba kila benda kum kinam ya lam kinam ikmat jong ke jala tadi kila kum ki keren ba keleng ke ye ke jo ki kiru ki dani ke jo to ke jing skau ki jo ki concerns
teki dan ke jingkermen bekiru ba organic election ban kini yo ki brio ki ba biang ki ba tebet nakaliang ke jongki nakaliang ke parti jongki kan ke syangru hangi ki pajba akan nugal kom akan nugal yang ba ngin yarap mangi yeki bagian laban yo ban job ban poi hagi tiki target kipa kira bu pon sin de teng isu bedok ti yaki ndai ngi ba ngi le dugum wai bada te ka sham ha ka jing ya trei lang ha jing ya so thu jing mot lang nak banta ka jing ba jong ki baro ki ai ki bengi te ba la di ga sen benengkong kini ga sen benengkong na ngi le gam ne ngiru ngam bat tip ba ngi pat sung tu ba ka long gam no ki ai ki jing ni te ndai ma ki ru baro ga la express ba ki so tu nat ki so yo jing man tai ngiru ngin bodien ki ai ga bengi la le bat ngin sia perkhat ki ai ki sin jang ki ba ngin le nang ni sak kata ngi ong di ga di bendon ki je tai lang apden ki ni ki nang yelam bat ki pajba mong pajba mut ketup le baro ke corruption kam mut tang ya ki belong krista corruption bede ya baro te ha ki je tai lang bat ki balang hi bat ki wei ki sing ge per bat ki pajba hi in persang ban pendrung ini ke jing sung tho ke jingi kum ki I tukat jing ka forum bat ikermen ber ke jing rab ke jong blai ke jing lang ke jong blai kin mi ke sok ke ba de he ko tam pu satu ka ta ke jing long niam ke jing long balang hi kam trekam si sen ngil ailat ya ka pisah bukan peniat ini kepisah ke long ke bodot kam dan mereka ini ba ngi deban husir kalau sesin bisa ke kelas pak dihantar ke spak ke penjat ke spak ya lampak lain dari ke pisah hi long ke bedon kam borok di bedon kam pisah di kejempa kalau ba yang ni pisah di bedon spak di kalau hantar ke wan kejempa lah kejempa